Kanigade ko All India Radio Shillong ki khubor ban pule do elma arwar. Ki mat ba kongsan jong ki khubor menta ka step ka arpui tere uno pra kilong. Wanra umintri ka tanat law jong kari ukiran rijiju ya ki election laws amendment bill ajar arpui ha Lok Sabha hinangisngi. Pelaj umintri rang ba ka jala meglea ukonat ke sangma ya kapigri bat milk mission harilom garo syajit south prapsan kinong yesim benta bansim benta hakapare jongka republic day arjar arpuar ke benong harajpat New Delhi bat sedang kedor batlang jong ka Assam Legislative Assembly nado hinan gesngim haswa bane syek khubor ki bomnya tingnya sangap swa khendiat ya kini kijing pemela ki bedongkam karba kari India kala thau history ban pendep ya kijing aitika ya da covid khat khandai sya ka palat sispa klotli ki dawai tika ya da covid hakari ko All India Radio Shillong ka ai borom kerpang ya baro ki doktor ki nurse lembat ki wede ki nong trei ba khmat e banya khun ya khlam covid khat khandai bat kumju ya baro ki tu ki bladap shim ya tika ya da covid bat ban pen urlong ya kijing thmu jo kari ban kinjo ya uniu momer wala kari kala yo ya uniu momer ni kintu ya kinong snap ki jongi ba kijing khun persya ya khlam covid khat khandai ka pat kun ni kintu nu ya kinong snap ki jongi ba kin shim ya tika ya da covid ha ka por balabu bat kintu lang ya ki wei ban kin shim lang ya tika ya da covid kemau benbut renti ya kini ki lightly ki jung tha ki besuk deng ya ki mas pen ya jungai iwe ni iwe pat bat sai kho ya la ki ti ba khmat man la ka por ladai pidon kam kilo ki jing tip sapang covid khat khandai pila ban phone ki national helpline number ki balong not iwe ar like khandai nyopra not sound rio but iwe not nyosan but na ka benda ka jela meglia ki helpline number ki de iwe not phra but iwe not nyo non ki khubor ki babnya Menteri Katanat Law jong kari ukiran rijiju hinan kesni ulawan raya ki election laws amendment bill arjar arpwe ka badai ka bill ka baje penyeso badu adhar bad ki electoral rule haluk sabha wat hadin ka jing persya ka bajur na kaliang persya ki bakun thop na lu ka seng congress bad ki left ki lapun paw ya ka jing persya ka bajur halor ka jing wanra ya ki election laws amendment bill arjar arpwe ban pensya ya kaliang persya halor ka jing wanra ya ka bill ukiran rijiju Menteri Katanat Law jong kari Uloong bakane ka bil ka nyerap ban pelat ya ka jing thap vote hok urijiju uloong ru bakane ka bil ka nyerap shibon ya ka people act khat khandai spa sampho bat khat khandai spa samphuai ha ka ba u adhar un pinyeso bat ki electoral roll Menteri rang ba ka jela meglea ukanat ke sangma hining kesngi ula pelat ya ka pigri bat milk mission harilom garo haba ajing kan hakani kesngi ukanat sangma Menteri rang ba ka jela ulong balimba ka pigri bat milk mission ka sarkar jela kan ailat shibon ki khon samna jong ka jela bakin yo ya ka kamai khaji ukanat sangma ulai thuru ba ka jela ka bando senyang hadu khat phra 1000 metric ton ha ka sisnam kat ba ka jingpin senyang ka long pat tang phra 1000 metric ton ha ka sisnam sho Menteri rang ba ka jela ulong ba ka sarkar ka plot hadu pak lor haka kam rijing ri khnang ban pinslor ya ka jingri senyang masis air bat belang ha ka jela ukanat sangma ulong ru ba kalong ka ba e ba baro akin khmi lenti tang ya kam sarkar ba kumta de halor kani ba ka sarkar jela kala pinslor ya kam rijing ri khnang ban ailat ailenti ya ki khon samna jong ka jela ukanat sangma ula pentip ru ba ki pigri ba ka milk mission ka de ka program ka ba he ba ha ka jela ha ka ne ka program ukanat ke sangma ula IT ru ya ki check bomdan sut sya ki nongo jimuntoy ha ka ba ki bayo ya kani ka jingrap ki long afn rengut na ka pigri cooperative society bat khat langut na ka dairy cooperative society haba khen kilum ki bayo jingerap ha ka leng ka pigri mission kilong hadu 0.4 kulur tingka bat ha ka milk mission kilong hadu 8.4 kulur tingka Menteri rang ba ka jela meglea ukunat sangma hin kesngi ula plai yak project jongka All Garo Hills Multi Purpose Cooperative Society ha badamam West Garo Hills District kani ka project ka kenthop ya ka jingte ya ka multi purpose building ka ban ajing hikai bat ki livelihood program kenthop ru yak processing bat ka packaging unit kumach pun kumau ko All Garo Hills Multi Purpose Cooperative Society Limited kadai ka apex level cooperative ko badan ka jingthmu ban pentrekam ya baro ki primary cooperative society harilom garo bat bantei na ka benta ka jimentoy jong kinong rep jong garilom garo haba ajing kran ha ka negasngi ukonat sangma ulay thu bak sarkar jela ka don jingthmu ban penkie kinong rep lemba ki cooperative movement lemba ki wedi flagship program ki balong ki jimentoy ya kinong rep jong jelam Chief Electoral Officer jong ka Manipur Rajesh Agrawal ula batha ya ki District Election Officers lembat ya ki Supna Police jong ka jela Manipur bakin long balapun kriat na ka benta ka General Election jong ka Manipur Legislative Assembly ka Banlong House nam arjar arpuar uni CEO ka Manipur hin kesni ula khot ya ka review meeting halal ka jingpun kre ki election bakani ka jingelang ka long ha office jong ha lampal phet ha Impal bat ki DO bat SP jong ka jela u Agrawal ula batha ya baro ki officer bakin thaw ki
election management plan ke papirking haman lagi resik jong ke jela na ke benta ke jingai bet jong ke election ke banlong hawa hajar arpuar susu u agrawal wala pentip ru baki ECI ne ke election commission of India ke laban wan jurib ya ke jela ha ke teu baningkong jong ke lalingkot jong senam hajar arpuar u agrawal wala ke dauru badan sa khandai pot ligi sngi ban kre ya ke jingai bet jong ke election berkumta ke long padongkam babaro ke DO bat SP ke de banlong ke belapun kre ha bai de ba ke jing penlong ya ke election kani ke de ko all India radio Shillong ke bolam sipi ya khubor hadu South Pa Prapusan ki long simbenta kila syajit ban simbenta ha ka parit jong ke Republic Day 2004 ke balong Rajpath New Delhi ha ba phai sha ka final jong ka Vande Bharatam ke balong Hanongba New Delhi ha Jawaharlal Nehru Stadium ladon hadu nyau phulai tli ki kin hon ki ba kan thop ya praspa san phongut ki long shat na baro South Li ki zone ke ba pin i ke sap hin ke sngi kum manchpin kamau ke Ministry of Defence ba ke Ministry of Culture ka pembena ya ke chimpelat ya ka Vande Bharatam Nitra Utsav ke balong kum sibenta jong ka Azadi ka Amrit Mahotsav ban rakhe ya ka jingdap nyopsan snem jong ka jingyo lai lut kari ka jing thmu ba kongsan jong ni program ka long banjit ya ki long shat ki batibet jong kari ban ailat ya ki bakin simbenta ha ka parit jong ka Republic Day ka ban long la sim snem jong hajar arpuar ban pengklan ba pengkre ya ke MLA election ke ban solong hau hajar arpulai ha ka jela ka Central Executive Committee jong ka United Democratic Party Women's Wing henen ke sngi klayaklan ya buan kilat kelenti ban pengklan ya ka party ke jongki ha ka ni ke jingalang la rai ru ba ka General Council meeting jong ka party Women's Wing on sepelong no la simsnem ha ba klan ba glap thai khubor i kongpreti kharpung ru president jong ka UDP Women's Wing ilai thu ba ka party ka kwa ban yo i ban don buan ki kertong kinthei ke bani aireng ha ka MLA election ke ban solong hau hajar arpulai henry ikong preti ilaong bakawai na kijing kalong ba umdom kikinthe ban mi syakmat haka kam san hima sima shushu ikong preti ilaong ru baka UDP ka kawai na kaseng rulum ka bahya du haka jela bakan persyang manuan ra ikimat ki bahmat kum kijing dawa ban pentrekam ya ke inalain permit kijing penbe ya upot usam kijing kenthop ya khtien Khasi bagaro haka khnen ka papra jong ka reti senchar kari lembat kiwei de ka dorbat lang jong ka Assam Assembly kala sedang hinen kesni da kajing persya na kaliang persya halal ke isu jong ka goru kuti bat kajing the jakabian jong ki bahayeng jong menteri ramba ka jela uhimanta biswas sarma shushu na kaliang keseng Congress ber ka All India United Democratic Front ne AIUDF kilara ya ka ajimun motion halor ke isu jong ka guru khuti ha ka jo ka por kila dawan ulampang ka Assam Legislative Assembly ubis wajid daimari ban yakran halor ke tikam hadin bo ulampang ula kenta ya ka jing dawa na kaliang persya kila mi no shabar shushu ka seng BJP ka bailam ya sarkar kelawan ra ha ka yeng ya ka jing penkala ya ka Cattle Preservation Bill araja arway ka sarkar jela kala rai penkala ya ka bill hadin ka jing persya ka babun la kalong na kaliang persya ne na kiseng beper ka jing shong dorbar kepasan sengi jong ka Assam Assembly kan kut hak afsal terik mentau benai palat sispa live nyoklon re punya kalong biang palat sispa live nyoklon re punya lak teli ki COVID vaccine dose la rep ai hadu henen kesni lembaga nationwide vaccination drive kata ka koi ka khia jong kari ka pentep baboro hakini ke apsa kenta gladep la don hadu khatsan lak prapu an haja teli ki COVID vaccine dose hakari kata ka koi ka khia jong kari ka pentep bru bagi don hadu pra haja nyop nyongut ki bre ki blak kot no COVID khat khandai na kini ki apsa kenta ki gladep but national recovery rate kalong hadu khandai pu pra pen life khandai na sispa hadu enen kesni kari ka don hadu like lo sapwe lak prapu nyong jangut ki bre ki blak kot no COVID khat khandai haba phai sa ka jela meglia ki bayo thumai COVID khat khandai hapo kini ki apsa kenta ki long sasangut bat kepala penpoi ya kejing don ki aktif case ni bedang don na kejing suma sa khandai pusangun kajela kelas sakhiru ya iwe baklat na COVID khat khandai bat kepala penpoi ya kejing don ki baklat ha kajela syaka siaja sauspa nyop khandai ngun kajela hapo kini ki apsau kenta kasakhi ya kejing don sa apulai ngut ki blakot no COVID khat khandai bat kepala penpoi ya kejing don ki bakot ha kajela syaka prapula hajar sispa prapusangun
Presiden gari Ramat Govin ula ai kublai kerpang ya ukidam bisikan ubadai unang India ubaningkong banyak khul ya takma rupa hakamen single jong ke BWF World Badminton Championship. Ramat Govin Presiden gari lima katwir ulong bagani kajing job jong ukidam bisikan kedai ke kerpang bahaya kari. Ukovin ulong ru bagani kajing treshitom jong ukidam bisikan kedai ke nuksa ke babatam naga bentaki wepat islamla jong kari. Naga liang Presiden gari Ramat Govin ula ai kublai kerpang ya ukidam bisikan bat ai ru kajing kitbok teruyang naga bentaka lawe jong uni orang elekai badminton jong kari. Kato ki khubor ki lakut ki bawan chapi nak studio jong ko All India Radio Shillong basakanyat pon min saya so baka Delhi station nak benta ki khubor hak tien hindi bat bot pat sa ki khubor hak tien pareng. Kani kadai ko All India Radio Shillong.